A i sangsot, ban peit ïa ka mei mariang ba ïeit jong ngi. Haba ka la shah lehbeiñ da kaba pynjulor bad wiang ding ïa ki khlaw ki btap, kylleng sawdong katba ngi ïohi da ki riew shim kabu bad ki riew khlem akor. Khublei sa shisien pat ïa phi baroh ki paralok jong nga kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Te nga ngeit skhem bad nga kyrmen skhem phi don hapdeng ka met kaba shait ba khlaiñ, hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Te khlem da pynslem, ha kane ka video ba mynta ngan wanrah halor ka phang ba ka jingktah kaba jur haba ngi thang ïa ki khlaw ki btap. Ka jingktah kaba jur haba ngi thang ïa ki khlaw ki btap. Te peit ïa kane ka video jong nga haduh ba kut khnang ba phi phin shai. Lada phi shem ïa nga ba nga bakla ruh, sa pynshai lane sa ai jingmut lem ïa nga ha ki comment section jong phi khnang ba nga ruh ngan tip bad nga ruh ngan shai. Te ïa ngin ïaid mynta. Ka point kaba nyngkong, kaei kata ka jingktah kaba jur haba ngi thang ïa ki khlaw ki btap? Kata ka long ba ka jingduh noh ïa ki jingthaw ba im, la ka long ki mrad, la ka long ki jingthung jingtep. Loss of biodiversity, the extinction of animals and plants. Paralok baroh, mynta ngi ïohi shisha ïa kita kiei kiei baroh. Mynshuwa ki mrad khlaw ki dang bun, kiba laiphew jait laiphew rukom. Ki jingthung jingtep ki dang bun, ki syntiew ki skut kiba bun rukom. Balei? Namar ba ki dang rben ki khlaw ki btap. Hynrei mynta kine ki la extinct lane ki la nang duh jait noh, la ka long ki mrad lane ki jingthung jingtep. Mynta ngin peit shuwa ïa ki mrad. Haba nujor mynta ngi ïohi shisha ïa ka jingduh jait jong kine. Ka jingkylli ka long balei, balei ki mrad mynta ki la sdang ban duh jait? Ka jubab ka long ba ngi ki briew ngim suidñiew, ngi ki briew ngim pyrkhat, ngi ki briew ngi long kiba khlem akor. Ngi thang ïa ki khlaw ki btap, ngi pom ïa ki dieng ki siej, ngi pynjulor ïa ka jaka shong, ïa ka jaka sah jong ki. Dei namar ka jingkhlem akor ka jong ngi ki briew ka pynlong ïa ki mrad. Namar ki khlaw ki btap ka dei ka jaka shong ki jong ki mrad ba kin survive ïa ka life ka jong ki hangto. Hynrei ngi ki briew ngim pyrkhat, ngim pyrkhat ïa ki mrad ba ki long shisha kita ki jingthaw ba im ki jong U Blei. Ngi pynjulor ïa ka jaka shong ka jaka sah ki jong ki. Bad ka pynlong ba ma ki kim don shuh wat tang ban shong ban sah ruh. Ki hap ban phet na kawei ka jaka sha kawei pat, na kawei ka jaka sha kawei pat, katba nang mih ki sngi ki por. Namar balei? U briew u la pynjulor ïa ki baroh. Mynta ngi ïohi ki news, ki hati ki wan ban pynjulor ïa ki briew, ki wan, ki mrad khlaw ki bym dei ban wan sha ki shnong jong ki briew, ki bym dei ban wan sha ki shnong jong ki briew, hynrei ki wan ban pynjulor ïa ki ïing ki sem jong ki briew, ban attack ïa ki briew. Ka daw kaba nyngkong ka long ka dei ka jingbakla ma ngi hi. Namar balei? Ka jaka shong jaka sah jong ki kam don shuh namar ka jingleh jong ngi ki briew. Dei na kata ka daw ka jingthang ïa ki khlaw ki btap ka wanrah ka jingktah ïa ngi ki, ka wanrah ka jingktah kaba jur. Khamtam ïa ki mrad kiba dei ban im ha kito ki jaka. Khamtam ïa ki bapli ba ki dei ban survive ïa ka life ka jong ki hangto. Hynrei kim don shuh, dei sa tang ha ki park mynta ba kin don ki mrad khlaw, ki bseiñ, nangta ki mrad lah ban ong noh ngam lah ban jer kyrteng, kiba bun jait ki mrad ba phi lah ban shem, dei sa tang ha ki park. Bad ïoh lehse don sa tang ha ki khlaw kiba rben ki bren, kiba dang lah ban don mynta. Hynrei ngi lah ban ong ban ïa nujor ba ki por mynshuwa te ki la duna. Mynta ki mrad ki la nang duh jait. Namar balei? Ka jingkhlem akor jong ngi ki briew. Kaba ar pat, nalor ka jingduh jait jong ki mrad, kaba ar pat ka long ka jingduh jait noh jong ki jingthung jingtep. Ngi ki briew haba ngi thang ïa ki khlaw ki btap, ka wanrah ka jingjulor ïa ki jingthung jingtep. Ki syntiew ki skut, ki kynbat ki dawai, kiba bun jait, kiba shong lane ki, lah ban ong kiba mih ha ki khlaw ki btap, ha kito ki jaka, kiba mih ha kito ki jaka, mynta ki duh jait noh. Balei ki duh jait? Namar ba ka daw ka long kumba ong mynne, ba ngi thang ïa ki khlaw. Haba ngi thang ïa ki khlaw, kine ki kynbat ki ing noh, kine ki dawai Ki syntiew kiba pynlong dawai ki ïap noh tang na ka daw ka jinging noh jong ka khlaw. Te nga lah ban ong noh ha ki por mynshuwa ym pat don dawai, ym pat don doktor, lah ban ong noh ha ki por mynshuwa ki briew haba ki pang ki shitom ki leit sha khlaw ban wad da ki kynbat, ban wad da ki thied dieng, ban wad da ki syntiew ki skut ba long dawai, ban shna dawai. Ki briew ki dih, ki briew ki tah tang da ki kynbat khlaw. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi ïohi mynshuwa, kaba ngi ïohsngew mynshuwa na ki tymmen ki kro ki jong ngi. Hynrei mynta shaei ngim lap shuh. Shaei ki syntiew kiba phuh itynnad kiba long dawai? Shaei ki kynbat, ki dih, ki thied dieng kiba long dawai kiba ngi shem mynta? Ngim shem shuh. Hooid ngi lah ban shem, tang ba kam long, lah ban ong kam long majority shuh ka mynshuwa. Mynta ngi lah ban shem sa tang ha ki khep ki khep ki jaka kiba ngi tip ki don ki kynja dawai. Hynrei ban ong ba ngin ïakynduh ha ki lynti, haba ngi ïaid ngi ïeng ngin ym lap shuh ïa ki kynja dawai. Mynshuwa namar ki khlaw ki dang bun, ki khlaw kiba tap ki dang rben, te kat shaba ngi phai ki dawai suda, hynrei mynta ngin ym lap shuh. Dei sa tang ki nongwad dawai ki tip haei mynta ki, lah ban ong noh ki mih bha kito ki kynbat dawai. Ka dei kata ka jingkhlem akor ka jong ngi ki briew kumba nga ong mynne. Ka jingthang ka jong ngi ki khlaw kiba tap ka pynlong ba ngin duh jait ym tang ïa ki mrad, ka pynlong ba ngin duh jait ïa ki kynbat, ïa ki jingthung jingtep baroh. Mynta lah ban ong noh ki doktor Khasi ha ka jaka kaba kin ïaid tang, lah ban ong noh ba kin ïaid tang 3-4 kilometers, ki hap ban ïaid da ki 10 da ki 20 kilometer ban wad ïa ki dawai. Namar ngin ym shem kynrei shuh, namar ki la duh jait noh. Te ka dei kata kein kaba ktah palat haba ngi thang ïa ki khlaw kiba tap, haba ngi pynjulor ïa ki. Te kum ki khun, kum kita ki, lah ban ong noh kum kita ki khun bynriew, ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Te hangta ka bynta kaba ar pat, ka bynta kaba ar pat ka long soil erosion. Kaei kane ka soil erosion? Ha ka ktien phareng ki ong, ki define kumne: soil erosion is defined as the wearing away of the topsoil. Topsoil is the topmost layer of the soil, and it is the most important soil. It is the most fertile soil, nga lah ban ong. Soil erosion. Kaei kane ka soil erosion? Soil erosion ka dei kaei, ka dei kata kaba la weng noh ïa ka bynta kaba hajrong. Kaei kata ka bynta kaba hajrong? Ka bynta kaba hajrong ka dei kata ka topsoil. Ka dei kata ka topsoil. Ka topsoil ka dei ka bynta kaba hajrong duh na pdeng ki syrtap jong ka khyndew. Bad ka dei ka khyndew kaba sboh haduh katta katta. Ka dei ka khyndew ba sboh haduh katta katta. Te da ka jingthang ka jong ngi ki khlaw kiba tap, ka wanrah ïa kane ka soil erosion. Haba thang ïa ki khlaw kiba tap, ka mut ki kynbat baroh ki ing lut. Syllen ka khyndew. Syllen ka khyndew. Jia aïu ba syllen ka khyndew? Haba syllen ka khyndew, haba wan ka lyer, haba wan ki slap, haba wan u slap, haba jur u slap khamtam eh, kine ki um slap ki rong noh ïa kane ka khyndew kaba na jrong, topsoil. Te haba ki um slap ki rong noh ïa kane ka bynta ba jrong, ka khyndew ba sboh, te ka mut ka khyndew kan ym sboh shuh. Ka khyndew kan ym sboh. Kata ka productivity of soil kan hiar bha. Kan hiar bha namar balei? Lah ban ong noh ki jingthung kim lah shuh ban pynmih shibun ki jingthung namar balei? Ka khyndew kam sboh shuh. Namar balei? Ïa ka khyndew kaba sboh la rong noh da ka lyer lane la rong noh da ka um, da ka um slap. Ka dei kata, haba ngi thang ïa ki khlaw kiba tap, ka wanrah ïa kane ka soil erosion. Ka dei kata kaba weng noh ïa ka bynta kaba nyngkong, ïa kata ka khyndew syrtap kaba nyngkong, kaba long ka topsoil. Bad ka dei ruh kata ka khyndew kaba sboh. Te haba la thang ïa ki khlaw kiba tap, la syllen ka khyndew, kumba ong mynne. Haba syllen ka khyndew, ka mut haba wan ka lyer, ka beh, ka rah, bad khamtam eh da wan u slap u jur, u rah noh kein ïa katu ka, ïa ka khyndew kaba nyngkong, kaba sboh. Bad ka wanrah ïa kata ka hiar noh ha ka rukom pynmih ïa ki jingthung jingtep. Namar balei? Ka khyndew ka sboh la shah kit noh, la shah rah noh ha ka um. Kata ka dei ka bynta kaba ar. Ka bynta kaba lai pat ka dei ka global warming. Mynta ki briew, kat shaba ngi phai, ki ud beit ba ka pyrthei ka la shit haduh katta katta. Ka pyrthei ka la shit haduh katta katta. Balei ka pyrthei ka shit? Namar ba Ki dieng ki siej ki la duna. Ki dieng ki siej ki la duna. Mynta lei lei katba nang mih ki sngi ki por, kata ka degree jong ka jingkhluit, ka temperature jong ka jingkhluit jong ka pyrthei ka la nang kiew, ka la nang kiew. Mynta ha kine ka poi 26 degree Celsius ka jingkhluit jong ka pyrthei. Ka shit haduh katta katta. Wat ban mih shabar ruh ym kwah, namar balei? Ka tyrha palat kata ka jingshit jong ka sngi. Balei ka jia mynta kane ka jingshit jong ka sngi? Shit palat. Namar balei? Ki dieng ki siej ki la duna. Ki dieng ki siej ki la duna. Ki lum thah, ki um. Ki lum thah, ki um. Namar balei? Ka sngi ka la shit palat. Ka sngi ka la shit palat. Namar ba ka jingjulor jong ki dieng ki siej, ka jingbym don shuh jong ki dieng ki siej, ka wanrah ïa kane ka jingshit tyrha jong ka sngi. Mynta kumba ong mynne, kat shaba ngi phai, ki briew ki ud beit ba shit ka sngi. Hynrei ngim tip pat kaei ba ngi leh, kaei kaba ngi la dep leh ïa kaba la dep ka jong ngi. Ngi pom pathar ïa ki dieng ki siej, ngi thang ïa ki khlaw ki btap. Dei hangta kein. Ka lyer kaba pyngngad ngim ïoh shuh. Hooid, ngi lah ban ïoh, ban ong ba ban ïanujor bad ki por mynshuwa, ngim ïoh shuh ka lyer pyngngad ka mynshuwa. Hynrei mynta ngi ïoh, te ngi ïoh tang ba kaba bun hi ka dei ka lyer kaba jaboh. Namar balei? Ki dieng ki siej kim don shuh. Namar ki dieng ki pynmih ïa ka oxygen, ki ring pat ïa ka carbon dioxide. Ngi ki briew ngi pynmih ïa ka carbon dioxide, ngi ring, ngi breathe in ïa ka oxygen na ki dieng. Hynrei mynta bym don shuh ki dieng, ka lyer ruh la dap tang ka lyer jaboh suda. Kat shaba ngi phai, bad ka jingshit jong ka sngi ka jur haduh katta katta. Namar balei? Ki dieng kim don shuh, lane ki dieng ki la duna haduh katta katta. Mynta haw leit ma phi, ha ka por ba shit palat ka sngi, leit ma phi ban shong ha tynrai jong u dieng. Phin ïohsngew beit ïa ka jingpyngngad, phin ïohsngew beit ïa ka lyer kaba sngewtynnat bad ka lyer kaba pyngngad, kaba beh hir hir ha katu ka jaka kaba phi shong. Namar balei? Da shit makna ka sngi katno katno ruh, hynrei haba ngi rieh ha trai jong ki dieng, ka lyer ka pyngngad. Namar balei? Ki dieng ki ai kata ka, ki dieng ki ai, ki pynmih ïa ka lyer kaba khuid, ki dieng ki ai ka lyer. Dei na kata ka daw mynta ka jia ka global warming, ka jingshit jong ka sngi. Namar balei? Ngi ki briew ngim pyrkhat. Ngi la thang pynjulor pathar ïa ki khlaw ki btap. Kata ka dei ka point kaba lai. Bad ka point kaba saw bad kaba khatduh ka long, ka wanrah jingpang jingshitom ïa ngi ki briew. Health problems leading diseases. Ka wanrah ïa ka jingeh ha ka koit ka khiah. Mynta haba jia ka jingthang khlaw, haba thang ïa ki khlaw ki btap, ka mih kane ka tdem. Katu ka tdem kaba mih la rah noh ka lyer. Haba ka lyer ka rah, ka mut kat shaba ka phai, kat shaba ka mon ka rah. Bad u briew u ring mynsiem da katu ka lyer. Haba ngi ring mynsiem da katu ka lyer ba mih na katu ka tdem, ka wanrah jingpang jingshitom ha ka met u briew. Na kata ka daw mynta ngi i ki briew ba bun jait ki jingpang ki don ha ka met ki jong ki. Namar balei? Ka jingsniew jong ka pyrthei, ka jingthang pathar ki khlaw ki btap. Katu ka tdem kaba mih nangtu, ngi ring mynsiem da katu, katu hi ka pynlong ïa ngi ba ngin pang ngin shitom. Khamtam ha ki bynta ka met ka jong ngi ki briew, ngi ïoh ki jingpang ba har rukom. Namar balei? Ngi ring ïa ka lyer kaba jaboh. Namar ka lyer kaba mih nangtu, ka lyer kaba ngi ring na katu ka tdem kaba mih, ka wanrah ïa kata ka jingpang jingshitom ha ka met ka jong ngi. Te kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long ba kum ki khun bynriew, ngi dei ban sumar, ngi dei ban phikir, ngim dei ban thang pathar ki khlaw ki btap, ngim dei ban pom palat ïa ki dieng ki siej. Namar haba ngi thang pathar ïa ki, haba ngi pom pathar ïa ki dieng ki siej, ka wanrah ka jingeh ïa ngi hi ki briew. Ka wanrah ka jingeh ïa ngi hi ki briew. Mynta kaei kaba nga ïohi ka long ba katba dang mih ki sngi, katba dang mih ki por, ka science and technology ka nang kiew na kawei sha kawei pat. Ka jingstad jong u briew bym lah shuh ban batai mynta ki sngi. Hynrei katba ka pyrthei ka nang stad, ka jingkhlem akor ka jong u briew ruh ka nang kiew haduh katta katta. Ha jingshisha ka pyrthei ka la nang stad, ngi dei ban shai ma ngi ki briew. Hynrei Pleng, ngi dum arshah ban ïa kaba mynshuwa. Ïa kaei kaba ngim dei ban leh, ngi leh khnang. Ïa kaei kaba ngim dei ban leh, ngi leh khnang. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi ïohi ine i sngi. Ba katba nang stad ka pyrthei, u briew ruh, ka akor ka burom u briew ka hiar sha Trai duh. Ngim tip shuh da ka jingmuja jongno re jongno, da ka jingsngewbang jongno re jongno ban thang ïa ki khlaw ki btap. Ka pynlong ïa kiwei pat ba kin mad sohpdung, ba kin mad jingsngewsih. Ki don ki ïing ki sem, khamtam sha ki lain nongkyndong. Ki bun ki ïing sem, ki bun ki ïing ki sem da ki trep bad da ki ïing siej. Tang shu dei ding tak shi khyllipmat ka la ing lut. Balei ka ing? Namar balei? Ka jingbym pyrkhat jong u lane ka briew ba thang ïa ka khlaw. Ki pur, ki thylliej ding, wat ban bam duh ïa ka ïing ka sem jong ki briew ruh. Da ka jingsngewbang, da ka jingmuja jongno jongno. Phi mang kito kiba mad ïa ka jingsngewsih, kiba mad ïa kato ka jingeh. Mano pat ban ïarap ïa ki haba mad kum ïa kato ka jingshem ka jong ki? Tang da ka jingsngewtynnat jongno re jongno ban thang ïa ki khlaw ki btap. Te ngan pynkut ïa kane ka video, kata ka long ba ma nga bad ma phi, to ngin long ka jingshai sha kiwei pat ba ngi dei ban hikai ïa ki ba ngim dei ban pynjot, ba ngim dei ban pynjulor ïa ki khlaw ki btap. Namar ka wanrah ka jingeh ïa ngi shisien ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.